Hadem ke jengai persang ke seng mak caprang movement ban wanra e ke jing song thu akipat ba khasi u present ke seng uba Michael Sim haga khalai terek uleber ulo ong ba ke seng kabalayat lenti mentala arpos nem kinthi kisngo ban penpau ban wanra ke jing penshash ki pat ba khasi halor ke jing ran kam ban manglem ya ka baha ai bentash ki khunchen rang ru kumju bat ban hier kanong kinti jong ke yeng ke sem tang ki khun khat du haba krench kila pathai khubor ha Shillong Press Club uba Michael Sim ulo ong ba kapor menta kala I baha kum kipat ka jaj ban rio ban mi no shakmat bat ban kner yi kiti ban ai ka jingkershan halor ka ni ka phang khnang ban la ban penlong an no ya ka ne jing thumu menta bun ki mi pa ki kwa yu shong kha ba khan der pen no ki kwa ban yu sa ku dum khan der pen yung pen klan jo ta pen jung kun senang na jong na ni nang bola ban kit ban ba ya ka jing ka sem jung koi ka kurba ring menta ngi kwa tu sa ku dum khan der pen i kun senang na jong bat pen klan der pen ti kam shong nya kan kata ti khawai banta ban pinga trai lagi hadu sul jungi ba don ki yeng ki bom don kun kan thei don tang kun chin ram tang siap ki mi pa kon ka kur ka kni lut ik tu ki ka yeng ka sem bar khot jung ka yeng hadu ba ki kun chin rang poi sa suro bat kni ka la ja bun sin ki kni kun chin rang lawan ikan du ingi banyak keren ro ni benta ba tang siap ki mi pa tam ka kur kawan ka kni lut bat tu yeng bagi sa bagi im hirang ba hantu kon ka kur ka kni lut ti fi house nam 1982-83 ak por ba ngilami no na KSU ti katungan ni ngut nangina yang gi khot berim jong KSU ni syong bat ka ko ya kun hon ka batip ka Tribal United Front yakni ka Tribal United Front la alam ni ba wifel slong ti ngilai kren ba lor ni benda but hagaji ekran jungi tingi draft ko ka bill ka ban ekran halok ni benda ban ai benta lam yaki khun hak de bat ka self acquired property atrai tip self acquired property ke de no kamde ka ancestral ke self acquired property di hadin katu nya draft ni ka bill but hak tu ko por ba belong CM jonga khasil di council di ba bakstar wan yang dia kini ka bill ni dang perkhat ba inyat lembaga desi council kan di henry kini ka bill pat kasim tino ka state legislative assembly but in 1984 nei dia kini ka bill la introduced for assembly but house nam but dia kini ka bill ka bakasteng ka Meghalaya Succession to Self-Acquired Property Khasi and Jaintia Special Provision Act 1986 Layok asen kemenjur nu governor hak apply tarik May 1986 but la published through Gazette of Meghalaya hak 3rd June 1986 ti yakni ka an ban ai bentalang by will ya ka self-acquired property along an nadu 1986 tienrei kat panangya kipor kat panangya kisnam tu ngilap ba kini ka self-acquired property ban kanda pois ki khun jungki ka kala ancestral property yang margi khun de kamde ka self-acquired property jungki gadi jungki pa di kanda pois ki khun pat ka kelas ancestral kanda long ancestral property ban kalit yang sa khun khadu ni di dena ni ka daw bangis ngo ba hak ding an don kam ban include lang both ancestral but both self-acquired but ka ancestral property di dina ni ka daw ba house nam arajar kamat saprang ka launch ni ka campaign kan ba hak ni ka an 1986 they ban include lang ya ka ancestral property apo ka ding an nang ba ikmi ki pa kila ban will by will ya ka property ka beri ka self acquired but ka ancestral ru di hak ni ka an ru ni kwa ba baga government kan amen nei bat kan wanra ni tin equitable no mat equitable bun sin ki beri dang perkat ba equitable
kamut equal, kamut markat jo. Lai kat kum ka dictionary meaning jong tin equitable wat kamut fair and just. Ka syong hajing start jong mi pa ban ai nu kat nu. Ti la da ki sngo ba di ban ai kun khat du ru. Kani ka an kan kanung khang de man ble ni penon kam di tin equitable. No. Ti ni kwa ba kani ka an kan tup lang ini tin equitable. Kenang ba kaniada kenang ba kum om manta iki yakaying bamdan kun kan thei badan tang kun sinrang susaru. Kani ka an kaniada ba sisin ba ai lang ni kun sinrang kamu mdon chu balapan kini. Mdon chu kikur ni kini kita ki balapan kini itu property ke belai di mi pa. Menta ngila launch kini campaign ban let si pat ba ban pan support ni pat ba. Di mentangin pelong meeting bagi NGOs, no mi khot NGOs. But ni khot lang what ikitu ki ba persa ni anru ya kini jing tungu jingi. Kenapa ngilak ban pensai ya ki belai bengi don kami kini an.